Parlok berong ai kublaya pi sa Justin kinong kersan ya kanikasional jonga. Padha kanikapor ngawan raj pi ya kawai ka jingja hakaba kalapan kendit threat ikiriu ich football. Kamtam ya kitu kinong kersan met badmansem ya lagi jong ki klub haki league prepare jong ka pertai. Hakanikapor nginyas ngap. Hakaba day bat ka jingsha penduk lani khati pon ya kawai ka klub ka paunam kata ka klub Everton kabadon haga English Premier League kalik kabadai hapori England kalik kabaki briu lani ki pajba chitalup ka perthai ki abe bhaban pek namar ba kalong kalik ba itnat bha ka ka daw bat balai ka ni ka klub ka shapen stom da ka pendu hadu chip ho point menta usnam tongin ya phai hakabadai bat ka ni ka klub Everton kadai ka klub kabala seng adu usnam khat pras pa nyau pho pra hadu menta kadang ne bat kalong ke ke ba susi ha ka ba ka khat nyau tu de November ar pulai si to ding ka Everton kala kendit bantip bakala sya pendu hadu chipho ki point na ki khat sau ki point ka bakala kayo ban kamai ha hau news nam ar pulai ajar sau Henry bon nangi ngimtip ya ka daw tenrai bat balai ke Everton ka sya khati point kumni hoai kitu ki balatip tela biang hari gitu ki bom tips ngobas ngap ha kadau baro kadai namar bagani ka klub ka penken ya kata ka FFP rule lani ka financial fair play rule kani ka FFP rule kadai ka rule ka bala thau ka pang da ka UEFA lani ka klidu ban pek ya ka football hapo ka deuba Europe pan pek ya ka jingdon jing em jong baro ki klub bat baro ki klub kimla ban penlut ya ka pisa kampalat ban ya ka baka klub ka don la ka dei ha ka basoi ne thit player ane ban penlut ha kinu ki benta bat dei ha lor ka ni ka Everton ka hap ha ka ni ka jingsha penstom namar ba aunus nam arjar puei ar Everton kal penlut bun ka pisa tam na kabaga klub ka don bansna ya ka stadium Henry naladik kam don pisa wat tang ban soi player tmairu tadi ne kanika daw pajba baro pila sutu bhangit tadi ne kanika daw ba ka Everton kala sya khati point hadu chipho point man taus nam kala kamai hadu khat sau point re kala khati ro chipho ka don satang sau point te kala don jing mai ya ka Everton ban here kalau jeng mana mar mentala don hapo relegate kala ban hier Henry la ka tristom pat kadang don chan ba panne ha ka ne ka league ya kalong ka bas ngosan ya ka klub Everton ha ka ba ya dei bat ka ne ka jingsha khati point ha ka ne ka UEFA Henry ka ba kham sngo phla kalong ba balai kum ka ne ka jing penstom ka ngatang ya ka ne ka klub nomor 4 ki klub barat ba ka Premier League ki kampalat ka jing pen ya ka FFP rule kum ka Chelsea Tottenham Hotspur kamtam ka Manchester City ka balapan ken hadu chis pa khatsan tli ki rule ki FFP rule and regulation hato ka ne ka jingle ka Premier League penstom ya ka Everton hato ka long hiliang ni kumno te sa comment parlok bro hapo comment section tenar episode tenar subha subscribe ya ka ni channel jonga bat sa share sa ki parlok jong pi kublai shibun